megalayapost.news. Nakliang jom ngakong studio presiden asa sim na kanang singa sa komen adu kata ba nilayo iban tempura yo presiden matamay jong ka umsting blog NPYF iba Angel Star kongat tinggal jong sung komen na ta ka jing yo yung presiden matamay ba na kemen ba po tinglang u ka unit hang po umsting kan sanang yach syukran pihak bede pat ka jingkli wa pi ong halor ka kiu ka hiar jong ka jala me kalia ngan ong pi ba ka jala jong i menta kala dap san ko arsnem pada pi ong ba kiton kita ki priu ki ong ba ka jala me kalia jong i kampat kiu lani ka hiar ngan ong le se kata ka jingkren kamlong ka ba smo syong nia daga bangan pensyong nong rem lada ngan phaidin tiak tang khandiat ya ki por ki bangan kham khana ba menta karoi kapar jong ka jala me kalia kala pher pak lebah ongno hakitu ki 90s mo banganang kham khana ladang awan shulong ngidang i yaki jat kali ha ko shulong tang ba lai sau jat ki bagan thobe ka masdor ka je ka fiat bat kitu ki boss ding ha pidang yu iru yaki kali kulai ko shulong pida phai hatung ti sakin mensuang yu i betang ka surok ka baret mo wat ka surok kini ki ka kanika national highway ka balai ko ki ru ngidang i ta single nai tam yu i ka four lane midapet ya ki surok hakelen kinong kendong ta buon ki surok ki bala shna da ka intermediate lane bat wat ka tulen ro tenga yu i ba ka jela me klia ka roi ka par halo ko kita klia pida phai shaki jaka sumar men shwa khandiat ngi don kita ki PSC lan ki SC hakelen ki jela ri hak ni por ba menta ki CSC ki PSC la don janban ki dong ki time bat ni la don ru wat ya ki civil hospital men shwa ngi don tang ka civil hospital shmo rimtang ina don civil hospital janman ki district headquarter lada ngambakla te kani ka pen pausai kedar ya ka cingkiu jong ka cela ka jongi tapi pai haki hakaliang jong di kam sport le sebida pipet haki madan le kai mentap la bon pi ki madan haki keleng jong ki district headquarter pio pidon kini ki artificial turf mo piladon ki stadium ki piladon ki mini kalari bat kum ta terter pidapet ya GM sports complex mensyua ban menta kala ton ke jinge pher ban khrau pidapet ya ki ying kisep mo hak keleng jela mensyua pidang ibon ki muskum ki ying ten syarak bat kunta ter menta fi ibon ki building ki baraki paumala te kini ki bakan dia bang syukdeu phi ngai i baki ki pensisa ya kata ban ong baka jelah ki san po arsnem kala nang kiu pidai pech haka liang ka puli ka puthi ton ki bakan baka puli puthi haka jelah jumi kala hiar kapan pau ba ki briu bangila klet ya ka menor makan mau mensua haki smong ki thau ki jungi ki bapas matrik tang khandiat haki ki por bapas graduate bapas BE lele dang duna pala rai hak ni ka juk ka pamanta ngai jan man ki thluing don bai ki samla ki bala pas graduate pas post graduate bat ki bala pas PhD ro te kapan pau ba ka don ka ta ka jingkeu te ha bakran kelum ya kini ki por khoj ka jela jungi kala keu da ka ba ong ta warna tanga ong bakala kiu hendrai kadang donban don kam shibon ya ka ba nginang hapan trace to ka sarkar lada ka ka sarkar belam nak NPP ni kiwi ka sarkar hadin hampur ro kidang dei ban trace tom shu ban nang pen kiu shu ya ka jela ka chungi haki bapun kiliang mo la kalong hakarat pariang la kalong haki kam developmental ki badai ban develop ya ki shno ki taw lentis kin ba punta terter kita kini bang syukdeu khandia taba penpau baka jela jongi kala kiu tangba ni dan non kam syusyu ya ka kiu bat ka sarkar jongi mentaru kadang haban duriap kadang haban tristom banang pen kiu syusyu ya ka jela jongi haki bapun kiliang kumba pajba ulapan kubor nata kan ka stem cow arajar atulai tu atau perang ngai skem ba kinong yalam ki ban nado chief minister bat kiwe win mikmat kin haban tristom bat kiu jela pi lada pihak keren sepang ka jing hiar ka yok ka kon lada pihak keren sepang ka jing hiar ka yok ka kon nak liang jongar mayu i kata ka jing hiar sisa hak yang ka yok ka kon dan reki pun ki daw hang liru nginom la panong bakai ka yok ka kon ka dei tang na ka daw jong ka sarkar kala pandai nanga kala pandai na pi mo namar ba ongno mental ada manga ngadei ubre batresito non bala ban onge ngaba ngan keladuk
Lani lada pi trei lada mampi mata pim trei lada wan kan ono sorkar ro kan sula ban pendus pa pi kata kajing sengau joga tina kata kadau nganga ong ba kajing ruspa kajing kiu hakalyo kot jong kajala kasyong hakajing disim talang jong barok kino syong ban ya tresitom lada ngin ya tresitom barok ya don laki kam kijam ya penbun kam hakikam kijam ya tre business ya tresitom lada mengingi kiu kumur kajala jong automatically ka kiu ngingi hiar mutan marba fully ngi depend be siaki ki bawa nabar ono la fikren na to ukhaw bat ki jing don kam baro mo ki ba ni penon kam haki jing don kam jing imam kasiru ni ape na sabat majala kemur ka pisa ka bangi kamai na ki wi ilat jing kamai na ne bon ki le siaki ba na pajala ono no do ka do hadu ki wi ki jing kam khanda jer lot ikta jing kam tinggal iba ka ekonomi hapo jong macala nak kita kijing long jing man jong hiru ka hia nong la ban tepop tang ya sorkar haniru tenata kadau ngai iso wei ka ba ki kon samla jong ngamong baro rek bon mata ki kwa ban yo pisa la ne ban yo kamai sup kan do triston ono da ong be direct long tik kumba ni kwa yo pisa country tila do ong ko mening ong ka pule ko buthi ong no buon ki kon salam ta ki kwa ban pas teng khaminot bhagi kot isla tika long ha kata ka dor tenga yu i ba lada ka yo ka kot ka hian ka de ko ka jingle ka jongi a ki ni ki jing snil ko jelai ko pi ong ta lada pia kren shaphang ka jing jelai jong drugs hot ngai yu i ba ki bon ki bro ki pai ka nan ki keno iya ka sorkar ki keno ya ki bor pulet ki keno ki balai puja rengang ong pi kum u samla nong ilam jo ka NPWF kum u nong ilam snom ngatap ko jing sukya ba krau ha ba yu i ki ne ki jing sneu ko jelai kham tam ya ka jing jelai jong drugs ten rei ban ong ban ya kedeu ki ban ong batang dei na kadau yang sorkar lani dei na kadau jonglo ngasno ban ong ba ban solve ya kan nega problem kam de so ban ran khong yu drop lani ban penduna ya kata kajing don jong drop lani kinong di drop lani kinong khai drop ngange ba ka dei tang kajing etri lang jong baru khoi mo na do ki samla na do ki long kmi na do ki ramba kinong ngelam sno kinong ngelam san masima ki ken hon sang bhalang ba pher hindi ban ka jo ka thong bat kata kalong kumno bangin ra deng khong do cha chi sne nga so ban man te pop tang yano nga so ba kam long ka bade namar bangam tharai ban don ba kwa ban sneu ya ki khon ki ti la chong ya ka snong la chong ya ka imlang ka salang la ni ka chala chong tinga so ban ong ban kan tho ya no kam de ka ba de ten re ka de ban ong bang ni wan ka jo ka chimot jong khat ban ya tre ban ya tre la mo de tang ka jing tre la la se ka bala ban rapin khong ya ki chat chik sneu kan thop yo drugs kata ka ke snow ka jong ha kum we na ke no ilang samla Meghalaya Post.news